kuble pi baro ki bapet bat ki basngap be kani program na ki persara lingba ka channel Good News TV jong ajing seng samla ki GPC not sapngi na kaliang jong ajing seng kena balang Presbyterian nong pendeng ngi ai kuble pi iwe pe iwe ha ka kerteng ka ba em bat ka ba don bor tam ka jong utrai jong Jesus Christ ningkong ngi ai ngu yo blay bola penla ngi kong ajing seng kena bane shimenta ha kani ka program ka balong ka program ka ba kerpang na ka benta ki kun hap ki baret banwan ra ki program ki ba pher ki ba yadai bat ki ngi ai ro ke jing kublai ya ke jing seng samla ke GPC not sep ngi kabla ai bentalem yang ngi kum ke jing seng kena banishim mentah kani ka program bat nganget scam bakani ka program kan dalong ke jing kerku yang ilang iwei pe iwei na do ki badang red hado ki belasan ro te haswa bangin beteng ya kani ka program i Ebenezer dan Marwen in yalam ngi ke jing puli ke tien ke jong ublai bat ke jing duai Shua bangin pandam ke jing duai an puli nagi artli benta naga ketien ke jong blai ke bangin laban shem naga jing roi sam kenang ke ba khandai pesan kat ke ban reu bat kumjuru naga gospel Matias kenang ke ba arp san kat ke ba arp khandai kintien haka ki ongkumni ale tungin yamane badam ngon tungin yadam ko seu hakmat utrai nong thau jungi Naba ha uwei pa uwei ubadan an ai unyo kabadap tamru hendrai na uta ubam dan wat ya kata kaba udan an shim na u ublayan kurku tungin pandam kishing duai kupai jingi ba beneng ni wan hajan jungme kan ngapor ban syakri ka kerteng jungme ni ai ngu eme ba mela ai ngi kan galat pengin dan merkat hangi pan mani kerteng jungme pan pendan bura meme lengba kini ki program ni aingu ru eme pemela aingi kini galat ban shim banta ha kini ka program na ki persara yarap ingi atrai pakum ki khon hap ki baret inang la ban im ban long kunuksa shiki weipat lengba ki sap ki pamela ai hangi yarap ru e jing seng samla jong ke KGP sinat sengi pakanang la ban penyai seprang ki benta ki baper lengba kani ke program ni IT hame ke por bangsa baro to shem ki jing duai jungi kum ki khun ki jongme to dama ki pop jungi baro na bai kini pan hak kerteng jung trai berunong pen im jungi Jesus Christ amen tukum tu ngila yok sengo ka ketien ka jong ublai ki jing duai kublai shibun Ebenezer nak menta ka jing puli ka jong pi ka ketien ka jong ublai un kerku ya pi ba pinang la ban ye syakri ya u hakipor ki pandang wan hakan ni ka por ngin yo sengo ya ka jing ruai ka pakerpang na I hebred el hanan endor marsyariang ka kerteng jong ka jing ruai ka ba ngan ai ha kani ka por kalong omdan ka bomla hublai pertai hangi kadang jelai dalai lai ngem kan ma ban pai sha ublai amdan ka bom la hublai amdan ka bom la hublai ha to don ki kan juri ka pop ki bom lap thắt đã ublay ching long snail ka donut ki bom lap an khoi ublay em done ha to don mu kis em ka per thai ki ban kham
jeng keman pertai hangi kadang jelai dalai lai ngem ken mawan pai sha ublai habala kot gila dan tiba pertai ka ai ngisakan mau yala unong tau kat bajeng sok jeng keman pertai hangi kadang jelai dalai lai ngem ken mawan pai sha ublai Nakabenta kaburam jeng ublay. Amen. Tok hublay shibun el hanan nakabenta ka to jing ruai ka baso tenat bat ka badon jingmut. Tu ublay unang kerkuya pi ba pinang la ban ruai ban pendon kam ka sap ka ba ublay ula ai nakabenta ban pen kraw ka kerteng ka jong u. Ublay ula thau yangi ula bo yangi ka ni ka perthei ula ai ru yangi ki sap ki ba pher don nangi ki banang ban ruai ban shat ban dem bat ban akru. Di haka ni ka sngi wan ra shapi ka ni ka variety program haka ba ki khon hep ki baret kin pen i la ki jong ki sap bat habangi pendon kam ki sap ki ba ublay ula ai hangi na ka benta ka buram ka jong u ublay un pendon kam yangi bangin long ki atyar na ka benta banyalap ya ka gospel. Di haka ni ka variety program ngin yo ya ka baningkong ngin yo i ya ka fancy dress ka baar ka cultural ethics ka balai ka musical play bat kan boot ka luminous dance. Kublaya pi baro hakani kapor kum kajingya seng samla lengba kajingya seng khana ngiwan ra hap deng jong pi ya kani ka fancy dress. Ka Bible ka long ka tin ublay ka bayatho ya kajing itba ka jong ublay kajing ai Jesus Christ bat kajingya slok umensi makhoy. Ka Bible ka longru ka syarak banyalam yang ngi ki khon Kristan. Lapya ya ka Bible haki ar benta ka testament barim bat ka testament ka patmai. U Adam ulalong ubriu baningkong ba ublay ulathau. Bat utrai ubau blay ula thau ya ubriu nakadaw met ka khandaw bat ula persat ha ki thleu khmut jong u ya ka jing persat ka jing im bat uta ubriu ula long ka ben sim ba im kitab Genesis lenong ka ba ka khat ka ba nyaw. Ka em kalalong ka briu baningkong bau blay ula thau ti utrai bau blay ula penlong ya ka briu na ka ingkrong ya ka ba ula la shem na utau briu bat ula walam ya ka ha utau briu kitab Genesis lenong ka baar kat khat ka baar puar. U Abraham ukpa ka jinget bat ulayo priang ya kata kadak ka jing otshare panlong ka senjat jong kata ka hok jong kata ka jinget ka ba uladan ken ha ka bom otshare kenang ba ulong ma ukpa kita baro ki banget la kilong ha ka bom otshare kenang ba enyo ya kata ka hok hakiro shiti shakinong rom lenong ka pasaw dakhat ka ba khatwei. Ka Miriam kanong yatu lepa kapapenan kam ya kasap kapakadan na kabenta kapuram jong ublay. Ti ka Miriam kanong yatu lepa kahmen ura Aron kalashem kakanjari halakakti kikentay baro ru kilayami no nadin jongka da kikanjari bat kijingsyat
ka Miriam kalaong ruhaki tunwai pi ya utrai na ba ula job da kaburam ya ukulai bat ya unong syongkulai ula perngep sya kaduriau. Kitab Exodus lendong kabakhatsan dekat kaba arpau arpuwei. Moses unong pelat merau yaki kun Israel ubalayo priang yaki sipau hukum halor ulum Sinai. Utrai te ulawan hier halor ulum Sinai, halor kakli uta ulum, ti utrai ulakot ya Moses syakli uta ulum, Moses ulaleki uru. Kitab Exodus lendong khat kendai dekat kaba arpau. Kadebora kanong ya tulpa nap dengki kentai, kanong bisyar kapastat, bat kanong yalam kabaklan kajingen. Ti kadebora kanong ya tulpa katanga ulap idat ha kata kapor kala bisyar maka yaki kun Israel. Kitab nong bisyar lenong kabasaw dekat kabasaw. Karut kanong Moab katanga jong umalon kapriu kapaspun babha mensim bakongu bat pa IT. Karut ti kalaong wat kerpat yanga pangan klat no napa ya kaban pai no nakababu dia pa nabasya kaba panlet mapa hangta ngaru ngan let bat hakaba pansyong basa mapa hangta ngaru ngan syong basa kibriu jong pa kinlong kibriu jonga bat ublei jong pa unlong ublei jonga. Kitab Karut lendong kabadingkong dekat kabakhat riu. Ugalayat ubakan na kanong bagat ulong ru unong elek thma barat ba jong ki Filistia bat ulakop yaki Israel bat ulakren ben yaki pat japom jong ublei ubaim lada unla yale bat nga bat penyap yanga kumta nginlong ki syakri yapi henry ladangan la mangai u bat penyap ya u ti kumta mapi pinlong ki syakri jongi bat pin syakri yangi. Kita paningkong jong Samuel nendong kabakhat niyo dekat kabakhat kendai. U David ukun u Jesse ulong unong aprang brot nakajat penriu Juda ulong ru ukana ubashilur ubashanya ya kabor ha ublei. U David ulapen kelon ya ugolayat tang daga jingshat mau bat uwei umau. Ti u David ula ong ru utrai ubalapen im yanga nagakti using bat nagakti katingim utaken unpen im yanga nagakti uneo Filistia. Kita paningkong jong Samuel lendong khanyo dekat kabalai punyo. Ka Abigail kanong Karmel kalong kabriu kabanang kabasian bat kababahabriu kalong ru katanga jong unabal ubriu ubae runar haba kalatip baus im David unwan hapdeng jongki namar kijing lebit utanga jongka kalapan kloy bat kalahir na kata kakada bat kalahapdem laka hakmat udavid bat kaladem ngon hadu kendau hadin kajing yapno unabal utanga jongka u David im ula shim tengah yaka. Kita paningkong jong Samuel lendong kaba arpusan dekat kaba arpulai hadu arpu kendai. Ka Esther kalong kabriu baslur kabastar bat kabaklan kajinget kalong ru katanga jong usim Ahasuerus ngaru bat kitay samla jonga nginya sya jen et kumjo
bat kumta ngan let chopo sha usim ka bomlong kat kum ka an bat ladang ngan yap ai ngan yap kitab ka Esther lenong ka pasal dekat ka bakhan riu Ulasaros undang krong balatap de kitok jau ya ubala jubu haka kardop jong uta uriu spa bat ubala jus ngau kwa pan pen kedang ya ladi na ki lengkot lengkai ki baju hap na kami jong uta uriu spa shisha wat kiksau ki lajuan celia no ya kitok jau jong u gospel Lukas lenong ka bakhan riu dekat ka ba arpuwe Usakayos rangba kinong krong bariu spa na Jericho ulayomat ya kajing penem hakmi ya kapasiteng na ki ru ki jonga atrai ngan saai haki baduk marladang la shim club ya ki ru na uno ru da kaba mutui lamler ngan sa siupat sausha gospel Lukas lenong khat khandai dekat kaba pra akan thay nong Samaria hakapukri tong u Jacob kumno mami ujiu mepan bandi nanga kabalong kanong Samaria ujisu ulayatho badula ong haka lada phala itho ya kajing ai kajong ublay bad uta baong hapa to ai hanga bandi pahi pandalapan na uken ute unda ai hapa ya ka ka baem gospel Yohanes lenong ka pasaw dekat ka bakhandai shipau uni ukhna ulong ubaspun bat ubakloy mensim ubakloy bansam ni ailem shakiway ya kaba u don namar kata kileakhar bat kile pendap khat artukri kabalwet na kisan teliki kepu barli kibala satam ha kita kibalala ya bam gospel Yohanes lenong kaban riu dekat kabakhat lai kinong esimenta kami ila banta kharbani kum ka Bible wan biang dami khar sentiu kum u Adam ka Vanessa tenhiang kum ka Im upenya dami solang kum u Abraham ka wanri na kinong siang kum ka Miriam umia kitlang nong siang kum u Moses ka wan bet jingshai so siang kum ka Deborah ka hajo yang yar kharbani kum ka Ruth umishwa nong rem kum u Goliath u Omega dingdo kum u David ka Elenovani lingdo nong kum ka Abigail ka Deipi bansara thongni kum ka Esther u pura miker kharbani kum u Lazarus u pen khampor hami solang kum u Sakayos ka Sapi nong rem kum ka Kanthai nong Samaria hakapukri tong u Jacob u Ediman biang kharbani kum u khna u badan san teliki ku barli pat ar teliki dok harin kumto ngilayo panpen i hapreng jong pi ya kanika fancy dress garments kam bakat long ka jing mentoy nak pentaya pi ki habred hublai shibun Tukum tu ngilayo i kani ka fancy dress ka bagi khon hap ki baret kilayo ban pen i hap deng jongi kalong shisha ka ba ke jigmut bat ka be itanat hado kata kublai shibon ya ki khon hap ki baret ki bla shimenta kani ka fancy dress bat iki dong yalam jongka ba pila penlut ya ka por ka ba kordor ka jong pi ban pen kre ublai un ker khu ye pi hakani ka por ngin yo i se ka wai pat ka jing shat ka be itanat ba kata ka dei ka bangi ai kerteng ka luminous dance tinga khot ya ki nong ye shimenta ba kin wan shakmat
keep fighting voices in my mind that say I'm not enough. Every single lie that tells me I will never measure up. Am I more than just the sum of every high and every low? Reminds me once again just who I am, because I need to know. The only thing that matters now is everything you think of me. In you I find my worth, in you I find my identity. ที่อีกมีอันกระโดดก็มันเสียงความสนุกกันชอนก็บ่งาดนไม่ออกมันก็บ่รู้งาเลย No ganyan ite dala dingam laban ye nung rim ka la jar ngai jing dum me weng me wan ra jing shine. And I believe, oh I believe what you say of me. I believe hak ma jong mi nga shem la min sim do nuot trai krup nga dem ka don lut ha mi baro a ble jing suk bat ka bor bas kem. You say I'm love when I can't feel a thing. You say I'm strong when I think I'm weak. You say I am when I am falling short, when I don't belong. Oh, you say I'm yours, and I believe. Look at me, shiny eye, what you say, I am free. Shiny eye, I believe. God shiny eye, I keep fighting voices in my mind that say I'm not enough, enough. Tinganget babaro na pdeng jongi ngila itanat bahaya kani kicing shat kabakum ki kon hep ki baret kila yoban pen I hap pdeng jongi kalong shisha kajing shat kaba compare bat kab itanat hadu kata tu ble unang kerku ye pi ba pinang la man penan kam ya kasap kabula ai na kabanta kaburam kajong u ble un kerku ye pi hagani kapor ngan khot ye ki nong shimenta jong ka musical act bakin wan shakmat
Jisu Kristus idyanga naka Bible ngatiba kibarit kilong jong u lagi tot uklan mau. Bella, ja ayu. Don bapentut epi menta? Pisngo hitam ne? Tangba ha kani katas padang syudap ngalakum butu. Balai, Bella ngide ki bangai je ublay. Ngimla bandakum kita kijat kam? Ngatip kata kalong kababakla. Tangba lada ngambutu nganyo ki max ki barit. Bat ki wei ki kena ken sapet po bat iben yanga. Kumta ngam ban se ban syubutu no. Bella, wat singau diau shpang kata. Mas ngau tu bahab singau gumnu menta. Henry, pitip ni Jen lada pitip ublay usngau tenat. Yakum kinu kijat briu. Pin nam shimla butu setia. Shisha hoot. Makan mau kawai ka benta nagaktiin ublay. Bella, pin puli na ka benta jongi. Hoot. Kaktin ublay kaong. Kirimiang sentur kiba lamler kilong kajing ijli hautrai. Henry kita kibalek hok kilong kajing sngau bhajong u. Ublay uya tu hangi ba ulong bala bansyanya bat ubas bun. Madu sngau tenat ni kibriu kibahok bat sungur kamensim. Ladang ibutu tang banyo ki max kibahe ti walada kinong hikai pergi para kelas jengi kiaro yengi ublay utip bangim long kibahok bat nam sngau tenat yengi. Kadai kata imei jonga isyat ong hanga ublay ukwa ban penim tang kibahok padai tang kita kibala ban yorung cakahima ublay utra jisu uong shisha ngaong happy Ngatip shisha ngaong happy lada pim kela bat pim longru kum ki kena pin omlet sud haka hima ki beneng. Ti menta kabadai yengi banle kalong mensya skor bat kokngu ikaktin ublay. Kela kabamut diangi kijing bakla kijongi bat ngim dei syu ban butu nang ni syakmat. Henry idi banlong kibriu kibahok komta ublay unsngau tenat yengi. Hoot ngasngau tu ya kabapiong ublay udon kam yengi pangilong kikana kibahok. Ngalakum butu ha kates kajonga tang banyo ki max kibahe. Kata kamlong kabahok bat ublay sngau tenat ya kata. Kumta ngadai ban piang pangalale bakla bat penbet no ya ka. Ngan butu syu nang ni syakmat. Nadu menta nganlong kabriu kabahok bat kaba ublay usngau tenat. Aingu ublay ulong babha ngaru ngakwa ban kokngu ya kaktin ublay bat long kakena kabahok. Tito baro kiba it shisha ya ublay kilong kibriu kibahok. Pure and honest like an innocent child, bright and full of youthful vitality. They are like angels that come to the world with no deceit, just open hearts. They're dignified. They give their hearts to God and win His trust. They are the honest people whom God loves, letting God's words guide us every day. We're blessed and the Holy Spirit leads us. We accept God's scrutiny, live before Him. To love God truly is to be joyful. Christ's kingdom is set for honest people, and it is a beautiful home. Those who love the truth all have honest hearts. We take joy in practicing the truth. By obeying God, our hearts are at peace. We fear God and shun evil, live by God's words. Living in God's words, we have been set free. To love God is to be fully happy. Letting God
become our entire life. Letting God's words guide us every day. We're blessed in the Holy Spirit leads us. We accept God's scrutiny, live before Him. To love God truly is to be joyful. Christ's kingdom is heaven for His people, and it is a beautiful home. Kumto ngila yo I ketika musical art kebalong shisha ke internet kebagi kon hap kibaret kila yo ban pen I hak pedeng jongi ublay un ker khu ya phi ba pinang la ban penon kam me ki sop ki ba ublay ula ai nak benta ka buram ke jong u hakani ka por ngin yo ban pet se ka way pat ka program kata ka de ka cultural ethics tinga khot ya ki nong shim benta jong ne ka program bakin wan shakhaman Kai ka cultural ethics. Kalong ka badon kam ban sngu thu. Ya ka jingya day jong ka nongrim jong ka akor ka bangi khot aktin pareng ethics. Kiba sensyar ka jinglong ka jong briu. Bat ya ka rukom im ka bangi khot aktin nongway culture. Ka bagantup ya ka jinglong barok ka way ha ka rukom im ka jong briu ni ka nu ka kunhun. Kita kilong kaktiin katlik, kariti kadustur, ki jingej, ki rukomle, bat ki jingkordor, ni kenkor, ki bayalam, ya ka jingjit, bat jingyaday, jong ubriu, kamtam, haka imlang, kasalang, kabala kala menta, bat kabala don, ka jingyaso, jong kita, ki jinglong, habaro kaway, kapertay, kabala ngi laruban kot, haktin nong way, globalization. Bat kabaningkong ngin pen I ya kirkom im bat kirkom le kibadon lakador. Bat hakabenta kabaningkong ngin pen I ya kipor kibakaman shwa. Lawan kai ukni haying ikongdo badibadu. Ikong du ila priang snobha yalau hunmen ikun persaru kilia kemen balawan ukni jongki bat ulasyong hajan jong kadepay ukni ulaong yakakmi ban khot ikikun banesyong kailang nang bunyo banyathu khana yaki kila shashkor bha bat hadin kata ula pen I ya ke jingsneng kabadon halendet jong kata ke jingyathu khana bat ula kentu yaki ban im ke jing im kababha bat kila ya kongu ya ka ai ka bawong namar kan ni jing shim khya jong ki bala khamsan bat ka jing kongu jong kita ki bashahi kai ka imlang ka salang ka suk ka sain bat ki khun ki tiru ki long ki badon akor bat ki badon ka buram bha hakabenta kabaar in pen I hakipor pamenta hakipor pamenta hangni ngiyo I baga kemi jong kaying kadang bunkam hakasyet katiu ukpa hakikot kisla ki badai bat kakam kabautrei ki khun pat hala kaperthei hakata kapor lawan kai ukni bat inya ki khun
Hendrai kerukom priang snobha. Kamlong kepada ihund bat kala isting bha. Don ki khund ki ba om kan mau watang ban pejru. Nadu ki bala khamsan kim da shim khya shu ban hikai ban sneng ban kentu ilagi jong ki khund. Bat ki khund ro kim da sngo man toy shu ban sngap. Ti ka jingye kendu ka jong ki kam da long shu ka ba ishong dor gum hakipor ki ba man shua. Ki badai bat ki kendon. Latit kabaji arsin haying mani. Ki kena bun ki balapoi. Donru ki badang halenti ban poi. Ti enda ki lapoi. Ki lap hakapor balasdang ban pule dewai. Ti don napdeng kita ki kena. Ki badang syupoi, ki bomburam satya, ya kata kecing syakri. Ki larung sor-sor, hapor badang duai. Kenang banomdon, manu-manu bayoi. Hendrai don pat, ki baburam, bat, ki laap, hadu bandadep banduai. Kat badang yai ke jingye seng. Don ki kena. Ki baya kren. Bat ki baya ki. Klem syongkop. Hakapor bau charman udang kren. Don dulu nabdeng kita. Ki bawan si ke jingye seng. Ki bala teneng palat. Ya karukom nongwei. Hakariam kabait. Bat wat hadu ying maniru. Ki penon kam dakiriam ki bau iya hapshu haga jing syakri blai. Hang ni ngiyo i ya ki kato kan ni ki lik teli ki rukam le ki adai bat ki bom dai. Wat da slem katno kanuru kam long ka babha bandrung hapo ying mani kat badang duai. Dai ban syongkop bat syak skor ki jingkren bat jing hikai. Karyam kabait kadai ban long kaba idon buram bat ngidai ban but bahaya ki kendon namar ladangi yai laj ya kata kan kata langru ya babun balang hagajing syakri kabenta bakadu abaya dai bat kiriti kidustur ikongkong idang saryeng tiga kemi kalaong hai badai bandashim naga jan kersha nang ban lain naga jingjak lia kasopti don bawan kai kakmi kalapdiang snobha yaki bat katpa kidang ya syongkai ka kongkong kadang peteng ya kecing sarying ya ka kamera bagi syong tiga kemi kalaong ban sange shwa namar bakamlong kaba idon akor ban le kumta nangta ukun ningkong jongki ubaba ulami syabar badu yaj nakmat kita kibawan kai nrei ukpa jong u ulabat ya u badu lamai ya u
namar kamlong kaba idan akor ban yaj nakmat kiwei kamtam aba kitang syongkai ukpa ka ying ulaya wer ya kita kibawan kai ban yadi shalang katba dang yathu kana don ki kunrit kibawan khongoj nalendet kaperda bat kisayarki mian di ukpa ulamai yaki ginongwan kai kila kre ban mi no bat hangta don ukun ubabut nadin jongki bat ulamut ban kerdap no wut ya kejengkang tang namar yami kita ginongwan kai Nrei ukpa ula ong apshwa wat pat kerdap ya kejengkang namar kamdai karukom hang ni yoi ya ki katu kat ni ki jing hikai kabaningkong ka jing kersha shliang hakapor batrai kam kapen i ya ka jing khoi jing suba bat ka idan akor don burom kabaar habasar ying om jubit ban lechsar hakajaka badon kibashongkai kabalai habadon kibadang syongkai karukom jongi kikasi ngingej balada ngidangla ban yaj nadin dei ban yaj baik nadin nrei don kikep gibang yimban si ban yaj nakmat jongi briu bat habakumta ngidei banda yaj pendam ya kamet bat seong kublei ni wat ngawi ai mo kabasau dei ban terwa ai yakin nongwan namar kapen i ya kejing priang ngobha bat kejing keluit mensim jong kitraying kebasan ban khongoj na perda yanu bat sayarki mian kamlong kababha namar kapen ngau le rain ya kitu kibawan kai bat kapen san ya kejing lorni halade keban riu kamjulong kababha ban khang kerdep koloilan ya kejing khang mariami kinongwan kai namar kala ban ktaru ya kejing ngau kejongki Ublay shibo ni kinong ishimenta jong ka cultural ethics, ka long shisha ka jing hikai, na kabenta jong iway pa iway, nga kermen, makumang kikun hep kibarit, ngin shim ya kini jing hikai, man penon kam ya ki ka jing em ka jong hi ka paman na kasngi, ublay yon kerku ya pi. Tinganget babaro nangi ngilapet bat ngilas ngap ha ya kini kibenta, kibakum ka jing aseng kena ngilayo ban pen i. Haswa bangin penkut no ngai kublei ya baro kinong shimbenta nadu inong puli duai inong aya ke special number bat baro ki ba shimbenta kani ke variety program ublei unang kerku ya pi baro ki kun hep ki baret papinang la ban syakri kam bahaya u hakipor ki badang sa baro ngai kublei ru kerpang ya baro ki bapet lingba kani ke channel Good News TV nadu ki badang red hadu ki balasan ngangit scam bagani ke program ke bangilaw yo ban pen i ha kani ke sngi kandalong ka pamantoy bat kandalong si bantaban pen priang bat pen kraw ya ka gospel ka jong utray jong i Jesus Christ hakani ka por ngin yo ban pen wai no ya kani ka program nga khot ya Miss Stephanie thongni ba in ai ngi ka jing ku pen wai tungin ya yang lang baro tungin ya pen wai hakapawai no tu ai kajing ai kajong utray unong pen im Jesus Christ kajing iba kajong ublay uba ukpa bat kajing asolok jong umen simbekun tu ai kinilai ken syong sa lembat ngi bat baro ki bat pengu bat benden buram ya kaju kakerteng kajong mi nadu mentah bat halakar taru amen.